Kajing kentu ka sorkar jela ya kinong song snong kala pangam bakin kiar shwa na kinu ki kam bat ban bu teng shwa ya kajing ot kaba namar ba ka shong suk shong san ka kham don kam kala pen long yo MLA kanong krem constituency ba Arden Miller ba sayomon ban pen pau kajing bam sngo ya hab jing mut bat kajing kran u menteri rangba uba Arden ula penram jur ya kani kajing kran jong u menteri rangba habakran shakilar pathai khubor uba Arden ula ong Hakajaka baka sorkar kan wanra kajing ada yaki beriu hakapur kapen mi penban kum kajing penbena ula ong habakran shikilar pathai khubor uba Arden ula ong hakajaka baka sorkar kan wanra kajing ada yaki beriu hakapur kapen mi penban kum kani kajing penbena ula ong kani kapen iya kajing bamdon kajing kit khli jo ka sorkar ya laki jong ki beriu khamtam hakum kani kapor bakin lum kin lang ya ukaba ukhaw na ki lengkha bat penthor bakila treshi tom bat penjaus ep baro shisnam lenter nalor kata uba Arden ula bu ru kajing kli ka shongsuk kaba kumno phikwa haba ki beriu kimyo ban ot kaba kumba kalong menta ki beriu hakashnong lapangap ki dap da kajing siir mensim namar kajing ja ka huri hura malawanra da ki pat karbi na kajella Assam kajing PGP kajing sojo pi kajing sarkar bakal penjari penbandak curfew pi ka kalong gege ke ba penpang mensim mo bani ya kajing syaknya ben kajong kinong song snong kajong ya kani kari ke be bar kajela kajing kamtam ki bideki parado ke prasnam kajing bat ka bakham so si thang kalong bani ba ka sokar haga jaka bakan shim mi ge sin jam mo ban pinyo ye kinong song snong ye kajing sngai ba kajing lai lu ba kila ban ket ye kita ki so jing tresh tom jing ki ban ot yo to kubao bala dei kapor bala I nakam ta ka jing em ke jing pan pandap ye ka bam dikila penbi pan ye ko hukum ban pensange daga ba penjari ye ka curfew batu daga ba pen pau ba ka jing shong suk shong sngai ka kham don kam ban ya kata ka jing ot ka ba ka jing kinong shong shong pi ngimna shu ban smuthu ngimna ban mudur karu komperkhat ka kumno tidon banong baka khamsuk kata kajing song shnga ban ya kata ka baot yo to ko ba kajing kli ka bami menta kalong kajing song shnga ka kumno ki keren kumno kan shnga kajing im habatang ya mo ukba bangin lit hot bangin lit ot bangin lit khet ru ngim la shu kani kala pin sayo ngan ya ka jingmut ka chipkhat ka jingi bat ru kumbagalong hi nagalyang ka party bat nagalyang ka jong shimet ngale jukren bun sin ya kani kamat ka jinghi bat bat wat hapo assembly bat ngakan mau man bangadang long UMLA ngala sedang haka stem ka beningkong ngala sedang ya kata ka political movement ka bamut ba kadi stang da ka bors insha mo joka sokar kabala banwanra ya kani ka jing song sngai jong ginong song snong nilamat ya ka jingja sha panyap po langpi nilamat ya ka tu ka jingja sha panyap po mokro Tentu kita basusi kalau bakani ki jingyap jeng ki beri ki jing kim sim lalong ka jing maham lani ki jing pen kedit tia ye ki beri ki bran ha sokar ngala jukren ye kini ba hoy le singim community bala ban pendep no ya kita ke jing pen bit pot tenrei dei ban pen tikna ba ki beri ki jing ki be shong hi jaka kapot kin yo ye ki jing singa kin yo ye ki jing ada bat ba kila ban trei klem kunu ke jing iki kam ke bagi kitre te ngasngo dei namarata ban pendrem jur ya kani ka sinjam ka baka sokar klashim da ka bakhangla yekini ki brio badru habagi I baka sokar kala khangla ngim I pat bakan don kanu ke jing kular naga sokar bakan sasiu bailuksan yekin nongre baro jong kasnong lapangap mo
ki ba du ban khekno yu to ku bang u bolong nam ta ka jing im ka jung ki bat ba ka sokar kan sa shim ka jing khli ban pandap bam mi ki kinong shong shong nim i ba kan don ko kum kata te namar kata lese kalong ke ba snow pangmet ban i ke ni ke jing e ka ba ki pai ba ni tan rong lem ni ka ta ka jing ket ka ba khya ka jung ki hoi ni snow tho ni don ni ka ta ka min sim tan rei kalong ru ka ba e yangi kum ka party ka e yangi kum ki no ngala ba ngin la ban le e ka ba kum ke ni ka por ka tau hi kalong bangi le i ye ki jingja ki baron chi ka kapot ka tas nem ni la ya ke ke ba ja le se kalong ka ba la da ni le shaki tu ki jaga ki ba ki bring ki ma ye ka jinge bani kendo kalong tang bangi shule pentengen ye ki le snow lem ye ki le se ka ba nyim snow ba ka don jingmut bangin shule I mean sim le pentengen le ni le jingo iki lara ka ji e kalong kum ju shkuju deina kata ka daw hi ni sap lech ki pai ba ban pen so tho ba ka don kam ka jingkala ka jimi jo ka voice of the people party kalong halot kini ki jinge ki bangi so tho ngima ashu ban le ai tangkum ki MLA lani ki tangkum ka party mo ban shidon assembly ka don kam bangin yo ya ka por sincha ba de na ta raw ni khon do ya bangin yo ya ka por sincha kanang ba ondang la yo ya ka por sincha kan kut tang ka jing le jingo le I mean sim ndai kan don ka jing pintikana ka ba kum kini ki jai jingja ya ki nong shong kam de shu banja le se ko mangala banong ha tin phareng enough is enough ka tu labiang ngalngo kan e ayu ya chief minister jing ubaron ka jingere ka pa jan le se mo ka jing e aba pe apreng jung ubor chief minister jung asam bakini kren da ka jing sung thu mo ban ailat ye kita ki briu ke jing bakin ot ye kita ki maret ke jung ki tenrei kai ka basong si kolong nyimi i ye kata ka seriousness ka jing sim khia jo sokar nam ta ki briu ke jing ki badon shaki ka kapot ho ni iru ye ka jing kam ka jo deputy chief minister ha ki kindiat singi kindiat tayo bala buang ba kadam ka jing shongsok kumnu ngin ong ba kadam ka jing shongsok la ki bri utang bakin khet ye marep ka jing ki bani ot yokuba jing ki baki kila rep kila tristom kila jaws app mo kila dei ban pin stom ban lut ka pisa ka trika ban pin biang ka baret kimyo shu manta wa tang bakin kek yang mare bujuki ta kalong ga iki jingja shisha ka ba kata ya ka jimu ka jum khat ka jingi bre ha ka ju ko por ka don ka jing kotlat na ga leng ka jing ngin le ayu ngim don da goi pa kalin ti pengin le ngim don da goi pa kalat ka pengin le bat le se ka jinglong briu la da ni le chikini ki jaka tang ban chu ai mi sim bat pen kam smobia kawan ka jing tom kawan ka jing pitar tingin ko apat bakan mo ba la da ni le chikiti bishnong bithaw bagan nung tangkum ka jinglet ban pen ship yi nong shong shong klem dala ban ai jing da yi namar la kren ni gani ha ki briu ki bana border ki wan ban ikan do ban ka pat ini kum ka voice of the people party ban inum e ki ban ngin yarap ngakli ka wi ka jigli ki ong pi kwa ban ngin yarap kum no yi pi ye tho ya kum no pi kwa ban ngin yarap yi pi bangin wan shaka shnong go jung pi man la ka ban ngin ma banon ai jing ra banon ai min si mi pi bala ringon tang shisien yo kala ban bu gajinge yepi namara bangi ngi wan ban hiar nang ni se kishnong jupi kita iki bedon chakata kalian asam kipet perman mo o lawan hiar kibriu shark ni kishnong banai men sim bat ka plong kita i bekinang shlur ban peni kam persha bat harengkat kajinge da kajing kesyam juga sokar asam ki bikin le kumta kat ba mangi pat ni long le singira kalalong tang kinong le pen shit kelemla ban ai jingra ban baka sokar jiru kamle ye ke ta bakut munu bashin shitam munu bashin jinja kini kitu ginong shong shong na kreni kini na marngala ya lenti ban na sotho ba ka jingli jingo ga jungi ke jingli amin simji kanum position shno lemda ka sokar ka shimni ka sinja ka bari ban shim te de din kata ka jingi slo baki ni kinong shong shong ki sotho
balem bangi ni don ka bor ban le e ka e tham tama ka ta dau teng teng PA kini ki khendet si mo ni klempat keren than ni kani ka kam namar ba ka ka ching su thu jing ni la so thai ase tum kum ki briu bang chu keren si keren ban chu I statement ban chu pen rem ban chu pen snow ban I men sim ki nim snow ba kata nim snow hun chu tang kata ka jing i kwa ban ino ba ki jinge ki ban si ka khapot ki briu ki ba shong si ka khapot ki de ban yo e ki chishan kata ka ba ngadon ban pen snow ka ki po i hang ni i ye ka jing trot jo ka GHADC lai ni jo kita kinongelam jo ka EC mo kabari hi ka party ka basin syariah ka sarkar chala ka jing bamdon ka jing ki ka jing kit kli ka jing lesi kumbak pau ngila banong bakamdon ka jing yatrelang bat ka sarkar chala tendri kata kanum de ka daw tumrahi kalong ba ki briu ki badon ka sarkar la kalong ki Emily jong kani ka sarkar bat ki MDC jong ka EC ki badon po JHADC kim don ni ken ki jing kit kli la da ki don ki jing kit kli kila dei ban pin ki kam mo ka JHADC ka EC jong ka NPP po JHADC kala dei ban ong ya ka sarkar jila em ni don kam ban le tinge namar kini kila wan tur sho put usamu ji hande ba kam don ka jing kli kanumi ka bakom kata ka jing so ye ki pai ba nong shok shno te dei namar ka ta ka daw nyenong kum no kum ka party pi habangila pakla ketika ni ka bangi haban ma tela dang hi ki pai ba ila ai kata ka jing kershan ni ki party ban sinsha nadu menung ila perta nadu gisnem arajar khat lain ila sedang kata ka political movement hagudi bu put usah tendri ka bakut la dam dei ba ka mi sa ka PPP menta ba la dam dei ba ngai sakani ka jing suthu akan ka kenti ka ba mata kapani bagi pai ba kujing ni ot dan mereka por bagi buat kita ki ki parti ki balik bani ni buat kita ki parti ki ba e te kani ka de por bagi pai ba ken mau ba undan da ko ba undan seng balang undan seng san perthai bala bani rap iki laj na ka sarkar ba de ka taru ka bangi ni kwa banong ki pai ba aila ya ka voice of the people party ba kan sinsha ya ka jalan usnam arjara pra ba phinse i kumnu kum kita ki nongelam bat ya kata ka jingi kli ka bagi don nakamta ban weng ye ki jinge jong ki pai ba shok shong ha ki jaka kapo pi yu pada habai de badal gaji ki apo kanong ba dam tau brio sispa angot lane sispa san kongot hande kat bai ka di ka jingjang te pada lasut hu bade ka jaka jong jong beli ki mrak ber pha bot plip pi yu lo ni pada hatu ka di ka daw ba ki mdon kata ka ben sim man shakri ka bu pai ba bodon hapo ki bora ti nga thai kata kan ko jingli ka bo pai ba mo wat uru madan usung thu shai ba ka daw ba hi ka ba pelong kalong ba kita ki bri ki bron ka bor ban sincha kim don ni ka jingli kli na ta ka chai ni but ki shikwa pat lesi ban peni sha ka parthai ba ki ek e baro kilom ki ba bit ki ba bian ka jala ka don pa ki shong suk kam don ka jingli mo ka yai bai kata ka law and order situation ko ba katil paring kamdon ka jala ka peaceful tena kata ban khangla ye ko nugo ka jeki ka bala ban wan ra ye ka dur ka dal ka bab itna ye ka jala ni ji ibon sen ba ka sarkar jala ka jupan kam da ka bor pulit mo ban khangla ban crush ye gi bakom kita kani ka di poro tan ki kam arsa juga sarkar ban pempau sha ka perthai desi wat sekali India bapak nyim don JK ki JK kim de ki JK ki ba lesi ke bala bang kata ai shong suk shong san namar ba ka sarkar jala ka biang ha ke jitrika dan ringan ong ipi nanong ipi ka ni ka por ka bata ni kom ka party ni suthu ni la larangi kwa banwan ra ya ka JK ka bajur kom ba kalong ha kiwi kiri joka parthai tenrei kom ki nongalam ki berang ki ji kli ngim ko bakata pat kan ka kabu ya ka sarkar mo ban pen but nam ya ka party ban pen suthu bakala yu pai ba bale se ni kwa ban pen mi ya ki ji umsna
Lani ban penmi ya ke jeki ki bujur. Tingi I mentah hau pai ba pun sotho. Baka Voice of the People Party kap ya kata kapor. Bagi pai ba kin sotho bakin put jumut naduk mentah. Bat ngin hap ban syak sitop. Nomor kam dan dakui pak kelak. Kabangila ban le. Lakno ki jeki ki bala rengi don kam. Ban mi perthai ki ba dan syuk dakui kelak mo bagin le. Kata kalau dakui pak kebentah. Dari yang mentah ki pai ba ki di masotho menu bolong kata. Ya kini ki jinge bat belingi I kini ki jingle arsap jong ka sorkar. Kari tang ba ki persang ban syukur ban pintami ya ka sorkar India ban pintami ya ki wei pat bakam dan kanu ka jinge ha ka jala ka ju phi takin bong phi ngimla ban mudur ya ka rukom perkhat jong kini kinong sencha ka ju ban shim me ka sinjam banong ban wanra ban penbana da ka curfew lani ban penjeri ya ka curfew ban khang ya ki nong shong snong ban ngi kini kanong kata tang ya kita kinong ot ka ba lani ki bari ban ot ka ba wei bala ban penjeri curfew kala ban kata wadi ki samla puli ki badan chik tu ki jaka kini ki por exams kadon ka jingta ka bakra te ka jile hi ju ka sarkar kapini ya ki bam su nyo ya ki bri ku jung ka jing bam ken brio ya ki brio ki ba shong shi jaka nong kondong pat ba ka jite da mejuki kalayak ha ka bidi bat ki pat ba nong shong shi तो भी पता है हमने चीज़ phi ka jing slur jung la phi ong juga Karbi autonomous district council ne phi ong ya ka sarkar jala Assam bro ko hi ka dei na mar baki I bang ide ka jala ka betul kanili kalanang penpau perthai shishu kalanang I mean sim shishu iki banang ni sfali kinang kham slur nomor baki I ba ka sarkar jala Meghalaya mo kadi ka jam ka banut wat ban penpana curfew ya la ka jengki briu ka haduk bakin duno ban liket yo ko ba ujongki nak ta ka jengki